Kublaya pi baro ngade imarina kahinong tra jonga de na latera mangapriang sobhaya pi baro syakani ke channel jonga latera roots menta kasingas ngok abam ayu re ayu ngan chupet kai no nakani ka khot jingshet pi kani ngok kwa menta kasngi kani ruem oh kani hot kabiang pha ngadon kamar bam ru manchet ya kani bat kata kade kakat kidon kumba san spajat teli kikat tang bangapa ngadon tang arjat ya kane haka English ki khot banana kat bai ya kane pat ki khot ka plantain to ket ni pet kai kadon jinga pher ayu padang kane ka banana bat ka plantain nengkong ka plantain ka kham he shu pania kakat kejinya pher ba arpat ngila ban yoi bakakat ke kham jam ha ngila ban knyot da ke basuk da ke pro kat ba ka plantain pat ka eb ha shrit om la ban knyot da ke basuk kumya kakat pi kejinya pher balai pat kadai ha karang ba hapo pila ban yoi bakakat ka kham le kat ba ka plantain mat ka kham stem ba pat ka kham ibang rong de kadang ro ka jingya pher haka rukom so jongki kakat ka kham so sandat kat ba ka plantain pat ka kham so kham nyar iwei na iwei kini kikat ki banga bang ba tang ba mata kasngi de kini nrei de kini ya ki bela tip kom ki plantain pitep ngabang ba ban ba mi kini ki chat kat ki kham jong kham he kham sngat pat ki kham e tang kata Henry ki dayro ki jingbam ki batay bahaya kamet ubriyo. Le se pia kali. Kumno naman ba mi ka badang em. Haot kadang e ba. Tang ba ngat sa piniya pi. Ha kanu rukom ban ba mi ka. Kanipat kalakham stem. Tang ba dam kandiat hi ka jingjengam. Kalakham jam hi menta. Kanipat kaladon ka jingstem ka berhenti. Ha ka snap jongka. Bat ngat sa piniya nujor ya ka jingjem. Bat ka kait stem mo. Kat ba kanipat kelas dang kelayong baro sa satang kandiat ke jingstem hangne hantai bun na pi perkat kumno ba me kane ka balap udru ka balayong khat hadu kan ni MP kampat ud ka shiyong tang ka snap bat ka bamud ba kala iba ngam tip kerteng pi yakum kini kikat ya ka khasi namar ngam pajyo i Meghalaya ngayo i ki ynda ngapoy hanya France badi hakidukan kini kijat kat kishat kami bah kijaka ki bakham shet te nak takadaw ka France ka juan raya ki na kiri Afrika ne na kiri bashethe jong ka Amerika let's say ladang itung hari boyro kila ban mi namar ka shet ka jaka mo to ken ngan sedang no ban shet ngan sedang no shwa da kane ka bajar ngam ne da ka bastem oh ap shaphang pi mo ngan pho no shayen hello ni kani ka plantain kapan kan mau nga ki phone handai ba happy kani ka plantain wala da kadang jerngam makanaro hindre ngila ban ba mya ka da ka ba shet nisdi kum ba ju shet ya ki jur ngajuyos ngawru ba ki pen kala powder bat besa ya ki khlung ngapat ngan chu shet chips no pi da kani ka badang jerngam ka sup ha ban shet chips shiot pen set ka baot manga nang tapat sa panbet ha kadur ki sentiu ha kajaka ban chusti ngan chupan rkyang no ha ka oven kat bangadang up nalet pyrshang tem gitar no smayo gumta ani lain kong ki chips jonga ani kila da ingkong khat long shu phi ban ba mi kini salong kom ba bam ranga tang ba om lei ngan chen no da ki wei ngan pendon kam da kane ka jo ka kot bandum le no e menta kila i dan bok ki klem ingkong bat ngan mat no de ushran ba shrap men tapat da kani ka badang jerngam hi ngan shet kofta
ngan krut ya kini ke plantain haduk bakan dalut. Menta ngan klelang bat upiat urinsun usla jelang badang luk bat udhania menta pat ngan beri kamlu ya upudar jong using usin rai bat umaida kenang baduk dambit ngan kenyot bah hadu bakin ya dambit lang baro nang ta pila bancina kanu kadur kebah pelun ne lensyun ngan sedi no yaki ha kan di kanar sedi bat ko umpniang tang kan diat bat pin sayo iba ha pedeng 4 minute kin sasaw kum ni ngila ban bam tang kum ni tang ba ngapat ngakwa ban pin krep bat ka sos ha ka ju hi kanar sedi ngan sedi yo piat bat yo so men ken ngan sedi tang balumala banlat ka jing smaim palat rengkat bat uni upiat bat uso men ken ngan tep saya udhania uso saw kamlu ka vinegar tang shishamoy labyang semabang oh ngam dei ban klet ban tep ya ka ngap bat katto ya ka umpnyang jong kiso olive menta bang ladap pin kre ya ka sauce ngan mat no ken bat kini ki kofta plantain ni ngala jau du lepa masyupet ru ki ibang ba tip syu kin long ne am kumta ngabang hot mentapat ngan mat no bat kani ka sauce ken hato kinang khambang shushu bat ka sauce plain ni ngam nang sange chu pi ngan shet no da kani ka blastem ha ka rukom lasanya neng ko ngan ot slice lentir kum ni nang ta dia pensaw ha kanas dia bat ka umpnyang ha ka we kanar pas dia yo piat urinsun nang ta uso men kenjur bala ot red bat saudong ngan tep de ya kani ka do bala shany pa kumba ar siang lai siang ngan king bat dia ha banda saw ka do ngan tep kendiat uso mred ngan king nang ta tep de sok saw ubang ladat sedi lepa kan ngan ie sa shipor hading nang bakin ya klek bahab unu so saw ha ka we ka plyang shet ngan penbet renti ya kini ki plantain ki bang ladap sedi ha kani ka rukom men tapat pen saprang ya kini ka do bat uso saw ha lor kini ki plantain nang ta ber shi sertap ya kini ka cheese kampat kut mo ngan yai beteng ban sertap yang ya ki plantain ya kado ya ka cheese kum bashat lasanya ha ka oven pat ngashet kum bashi phu ne kat san minute menta kala i pet ka cheese kala umba kane kade ka por bas ngut na tamyanga ngam jula ya sha ban mat kloi ya ki jingbam bang jushet wow ki ibang ba bat ka cheese ka ba bat ka do ka bala jam ringkat de bat kini ki plantain bang ladap sedi pensaw ka ibang ba delicious excellent sapet mo satang kadiat por kani ka plyang ka satali ngala kadang ba menta bang ngala kadang ka jasngi ngan spin kre no ya ka jamit bat ka jingbam thiang ngas ngok kwa bam da ki jingbam Mexico te fi ngan shet no da ki tacos nekong ngan ot pelon ya ka plantain kum ni nang ta ngan sas di eki ha banda saw bat ha banda jam ha ka we pat kanas di ngan sdi yo so saw ha banda i kat ba ha ka ju ka por pat ngan shet ya ki jing sop nanta kas ngi ba ngam don shu upudar jong uriu hadem ngan chi shet no da umaida bat ban pen stem ngan ai kniat usin rai mentau so saw jang aula i ngan pen klik no si kini ki red beans tak malumala namar kide ki bala da pon lapa menta bangla don kini ki aka banchnai kini ki tacos
ngan lum lang no ya kini ki ai baro ha kini ki jing sop oh kani kapan kan mau yang por badang red bangi jusong jasong ha ki bangi ju ong ki dop wai tang ba kawe ki jing pher kalong ba hangne ni bam ya ki jing song ru ngan sedang no shua ban song da ki red beans nang ta ki so saw pen buat sada ki plantain nang ta sa upiat ubala out slice udahan ya bat la dadon sauce ngila de man tep kendian kan kampen bang shu ngan pendep shua ban pen kre ikini kita kos hadien pat ngasa pen kre ya ke jing bam tiang ka bang palat ban shet da ki plantain na kata kadaw ngan song kloy namar la jandai ka por bam jamit ani ke jing bang kita kos ka bang ba pitep ngklapai perkat ba ka jing tiang jong ka plantain ka jing jau jong usok saw bat ka jing sat kendiat jong piat kaya ha ba ngalas nguhot ba kata ka bam takos menta kamit oh ngalat tap klet saya ka jing bam tiang dah kini ki plantain bala yong ki snap pitep ki bang ba ban shet jing bam tiang kani kampat ut Henry ka biang ba ban shet ikini ki jat jing bam lalor kata ngila ban shet haki bun rukom tokeng ngan pen ino ya phi kum no ban shet neng kong shua ngan shet ya ka fudge bat na ka banta kani nga hab ban kharwat ha kani ka jing kharwat ha kaners di bala pen ya ka makhon ngan tep kumbaar ne lai shamot he ya u ata ngan king bat sedi yu ni u ata ha do on da saw bat I ba nang tangan the ya kani ka plantain bala kharwat bat uni u ata bala sedi dei ha kani ka por bang hab king pentet henreite un sadambit bat inkong bat katto ashua bangan bu hap pop frit ban pen kreat ya ka ngan kle lang bat kani ka shini ka basaw ngan bere kendiat ki alman knam ban pen chingam menta bau la kriat la long ban mat no pet ui kum kenja kek ne kenja puslam dei ngan sedang ot no yu kermen ba unnum dambet hakatari tokeng ngan bam no udan ka jing mat ka basingyam tang ba ngan hum la bam shu fi so we namar ngas ngau bo kleng palat men tapat ngan pin I ya fi saya ka we pat ka rukom shet mo ngan sedang dah ka baot he leng khot ya kani ka plantain ha kanas die ngan pen ya ka makhon bat die ya kini ki plantain bat ka shini hadu bakinda saw ngan berde ya pudar jong u cinnamon nang ta ngila de ban ber ya u pudar jong u snapcore ngan sedie ya ki hadu bakinda kham saw baro arliang kat ba kini ki plantain kidang I hang ni hading ngan sedang pen kre no pat ya ka chocolate sauce uni uli coklat ubang jingshet ngan kedi ayu lengkot nang tangan pen ya u dah kebalik kumni menta bagi plantain kilai bat bang lade pen kre ya ka chocolate sauce bat ka basa menta kalong bangan the ya kini ka sauce halor kini ki plantain wow ngalakwa bam no ya kini ki jing bam tiang jonga tang ba nga haban up namar nga haban pen kre saya kawai pat ka jing bam tiang kabaya pher tang kendiat bat kani ka bang shet ut chocolate ha ka jaka ut chocolate ngan bo da ka fresh cream pat ka sauce ka bang lakshna khnang da mata kani ngan the e kani ka so grape kendiat ngan tiu hading nang ta ngan thep ya ka shini u clove bat cinnamon pitep ngathit yu ni cinnamon na no kalikai ke badan hasora piatep ki khot kumno yu ni cinnamon hakakasi sungba ya batai lam yang amo hakak comment menta bakala khamrangat ngan shute no halor ki plantain ni kala yummy bah tang ba ngan kampen bah shushu da ka babu ya ka cream bat ki almond yummy. Nga kerman baki beri home ghalaya
Kin sedang ban rep no yakum kini kait plantain namar baki bang baha. Wat ngawi ai mo. Ngadai ban sange no shua. Namar bang haban bam ya kani. Bye bye. Saya syong suk baro. Pas ngawawat klik ban subscribe ke channel jongnga. Like the roots.